Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Menteri Ketenaga Rural Development Jangka Bihar, Ushrawan Kumar, baru MLA negeseng JDU, Krishna Murari Sharan, Kelajan Shah bom Shnong akibat ba dari Kimikno nege Shnong Malawan, kebedan ha Nalanda District Jangka Jela Bihar. Leit Shah nege Shnong ben Leit ngolem Iing ya Briew. Ha ka bagi ladon kendangut ki Briew bakin thop ya prangut ki long kemi ki blayap ha ka jingju accident ha ka ba ko auto rickshaw ka bagi shong kelasha tenra ha ka truk ka pen hair stat ha kat bagi dangdon halinti belet pengamira di hawa gangga. Haba uni Menteri Sarkar lapoi ha ka ni Shnong kidong shong ladawa ba ka sarkar ki ben siu bai lut ksan na ka benta ki ni ki long ying ki blayap ha ka jingju accident ka bashir khai baru Menteri Sarkar lo juba ba ka sarkar kan sekran ni ka kam hadin. Kini ke jubab jong kelapen ki bitar pok ikipat ba baiklah hukum ba ude ben mi no nakan ke Shnong klemi de kispa ngut kipat ba haringkat ke jingara de ki dieng ki mau ban backgrad ya baiklah buat de kali jongki shedo ke jinga ke bashi kilometer ban pentikna ba omdai ban wan phai biang syakani ke Shnong ki pulik la yada yakini baro arngut ha ka por ki mi ne yeng ya Briew namar ke jingtur kipat ba kelong ke ishir khai ke ba I kumba kin shubom shutit no bar ha ke jinga da udan uwe pulit officer balamen saw kini gelajar tang shisngi hadi ke jing syak thong ka kali jong Menteri Ketenaga ka kya ha atal pat umanggal pande. छोटा छोटा बच्चा नहीं जाएगा